Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Shisngi shwaban kotno kasngi thap kerteng na kabanta banyakon ni ke election MDC arajar kat khandai ki kertong simet bagi kertong jo ki seng san partai ba per kilanang mi banai thap kerteng ringkat ke jing senran lang jong ki spa ngot kinong kersan jong ki Hais Khasels District hadu kan reutrek mentau banai rempang kiladan hadu arpwe ngot ki kertong na ki seng san partai ba per ki banya aireng yakni ki election MDC syake HADC na prank ki kertong simen ki weipat ki kertong balawan thap kerteng kilong chairman jong Meghalaya State Planning Board uba lambor malngiang uban yakhon komu kertong simen na po nongkram constituency nang ta uba Ronnie V Lingdo uban yakhon na kaseng kongres bat ubalong tengru UMLA MDC barim jong Miliam constituency nang ta uba Agosta Jarwa bat uba marbot khar ki bala long teng kinong ilam jong KSU bat FKGGP bat ki banyakhon na kaseng kongres na ki kertong ki balawan thap kerteng hakani kasngi uba Martil Mukhem ubalong ukertong jong ka Seng Hill State People's Democratic Party na Dingling constituency udai ukertong bala kamrang batam na baro Ipaiba ini sistem baladap trai kilayo bania bisar ya kam ka bangatrai mangak sistem baladap bad ini sistem mentah na trai kipaiba kidi ki start mentah man bisar mano bakham biang manlong mumi kmat jongki kajing wan pai jonga kam dei kajing kwa jongki paiba ba kiong ba ni dang kwa AP ba pinlong nong mikmat nong yalam jungi alor kajing dawa jung paiba alor kajing kwa jung paiba ala rung biang sagane bat ngatrai ngakwa ban weng gane kajing smutu kabala pen sutu bakla yangi ba this council ide berit ngakwa ban ong hangne ba ka this council ru kade ke yang dorbar thawan kumbalong ka assembly kumbalong ka parliament tangkidon lala ka banta lala ka jong ka banta bantrai ngatrai ya ka jai benriu ret pa jungi ya ka jai benriu khasi jintia jungi ngasngo ka kham koridor ka kham kongsan ka district council namar kumot syongno lada unda biang ki an na po assembly kala benum biang tang ka sensar khada koroi ka pa lada bakla ki an pen bakla ne pen kala no ki an na po district council kan kata baik ya ka jai benriu jungi kum ya ka khandau ka syap ka riti ke dostor ka sensar khadar ka bo longsha mon sha logo bat ka kham kongsan ki don ki an ki bladon lamba ka 6 schedule bo pentre de dis council banyada yangi na ka jing shat telep ki he pai nomor nyatep ka jing bon breu kori India ka don 6000 laispa million ka je breu ka si jentia tang 6 million shiteng ladam don ki an ki bo biang ki bladon ka 6 schedule ka bo pentre lamba ka dis council 6 million shiteng ilam sujar ngai no but hakane lada pipet hakane the citizenship amendment bill mentah shubo lada ngis newbok ka pasok ka Raja Sabah ngidang don ka dis council ka panang don kata ka safeguarding kikiran ayu rachna duang ayu safeguard ayu na abala da penlong nong India yaki khar Hindu na Bangladesh na Pakistan Afghanistan ka safeguard yangi ka dis sang ka dis council but lada ngi wan mangi hakabor hapo dis council penginum sya batang iwi an ru pan kala po dis council ngin persya ngin yang persya lada don kam ngin kersew pai ba ngin ong yu pai ba bunian ban persya ini the citizenship amendment bill kadai ban pelong Hindu yakari India jongi ban khnyot yangi kirulum yangi kiritpat ban pendo ka keten de thlej ban pendo ka riti ka dostur jongi ban pendo ya kata ka bangyo kata ka secularism ka ba ki nongelam jong sen congress blaile la lut ngakwa hangne ban ai bo pat khasi jentia untip dai ka jing i jangai ka jung perkhat jongki nongelam ka seng congress ba nyau pu ar snem chang atrain bona pedeng jungi patkha maki kila da perkhat kumno ban thau ka an baniada yangi ki jai benriu re pai ki jai benriu khasi jentia ladangam dan ka dis council na trai ngi lalong kum po Tripura lalong kum po Sikkim ka baka khandau ka syap jungi ka riti ka dostor jungi milado re ka dis council ka bapne tengah kwa ban weng kane ba ki don ki breu ki ong dis council ide baret ngakwa banong ne ki MDC ru ki de ki no thawa itang ngakwa banwen let's say the piong hakaskim rip re the piong pat bantawan the legislative assembly kamna ban korbar ya ka ba ka 6 schedule kalapan khamti
diskonsil. Ita ibentang apa akan syait ha. Upai ba ju kari kasi jin tia jungi di bantep ban nga kerpa di upai ba kari kasi jin tia jungi ka jingma ka ba ngidai ban mi pai ba ban kershan ban ai ke jing kershan ni seng kongres nomor ka dei ka seng kongres ka lai ngi ka diskonsil ka ba ngidang long try long kenrat Allah ka jong ka jaka ka shinong ka tha ngidang don kene ka riti ka dustur ngidang don ka ktin thli la jong ka dei ka diskonsil ba pi menta kene ka citizenship amendment bill ne ka CEB ka bong kai kene ka jumot ka wei kaniam lada urulum umtre ban long Hindu kinwara de Hindu nabar hangne ban long Hindu ban pej bakane kari jongiru kan kala kata kari Hindu ya trai ngi kerpa di upai ba bonlong bo pengor ba mi pai ba kersyani ke seng kongres bangindang im songsngan banginum sat telep kiwe kijai mreu ngim shoni kiwe kijai mreu tambai kari lejong ni de bania da kariti ke dostur tin tele ni de bania da lada piken mau mo pi ki perlok na po media how cut south tarik u December arah jar khanyo miladon ka meeting ka badon lang ki CM EM MDC na po KCDC isunjuk kinong sunchar sinong ka brief new trap bat mangina ka sarkar ba ladep unanimously ladep yo menjur ba yaki yaka building bylaws la IT sya ka KCDC ban penterkam kikran ayu kini mentang aku ban ong ya pi hang ba how December arah jar khanyo ka de ka seng PDF ka badon hapo Popat ya kejing sensyar Podis Council. Ladaki don sisya kata kejing snow yo paiba. Balai kim pentrei na wood marsen dep menjur ke sarkar bala IT sa Podis Council. Usiam don lang ba pensengan tu ko. Ladap kidan kikot ke selab la sign. Mentah kiwan perbi yo paiba shwa election bangin IT na sa Podis Council. Ladap IT na do khat sal tarik u December arja khatnyo. Klaban check ki record na po sekretariat. Mo dia ka snow pula minta jan election kin peni bagi snow eat paiba. Ndrei ko paiba wala ya bit ikini ki sangrulum nomor menta ki ya kedop ki trilang bat umudi. Ki ong ni persya ya ke CEB. Peni da ka kamse. Ong ya ki minister ya ki MLA jong ki sangrulum kin mino na gani sarkar. Lada ki don sya ka jingi yu paiba mino na gani sarkar upaiba usangai. Arngot ki MLA BJP ki don na. Ki sangrulum ki don na Canada North East Democratic Alliance ka NPP ka don baken di ki klam persya balai mle balai ka to regional party po Assam KJP ka batray lang bat ka BJP po Assam marsen pa sa Lok Sabha ya ka ni ka citizenship amendment bill ki mi na ka sarkar ki resign ka kam minister ka to ka pani ki pa ka to ki pani baki bo ka jay ban riyo hosma wat karan tang narmian suntur upai ba umbe chumenta upai ba menta un Punjab don buram ya ka seng kongres. Lagi juga aku mau kandidat banta bagi lihat apa orang semua kesunsi. Pada banta nanti kita kesin ke bahar bagi lihat apa orang semua kesunsi. Tu warga kesal bagi lihat aku independent. Dan banta nanti pada bagi lihat ke parti kongres. Jika jurung yang mana jangan apa kesunsi jangan orang semua blok kau. Ni bah kacang senem. Kalau semua kesunsi kalau ailat yang malah senang mulu ngabisi. Kebuan bah kesunsi jungi bah. Dang buon kita nak kau kesusi kamtam kita yang benar benar tingkom pening bat kanok semai pelun berkawin. Bat ngayim tak jengkermen bah kinok semai. Kini di Kongres Parti pernah di bakal di Kongres Parti kepala apa lihat siapa BJP. Kali tengah Kongres Parti kepala lihat siapa bodi. Kini bagi long kami kinok apa baru kali. Mata ganti kinok Kongres Parti pernah ngaji. Kau bawa baru ni betul yang bah. Ini formanya kesib komiti hantai apa di sekolah. Bat hadu mentah menyangai. Bagi kinok baru kali yang bah. Taka BB kesakut apa sarkar. Henry Sansnem sih gelak tengah ini suki yang tay. Film follow up. Bo film buat dia ni kata BB dari kata kalan bil. Jadi kiong bang ila pak sarkar. Jadi apa sarkar mentar dari jongka NPP hi sal discouncil NPP. Terbeli ke jengge. Jadi tang jengat we. Henry Sansnem mentar ada pihak Tracy Tomsha. Dia beli pihak penuh sarkar. Kali tengah jeng 60 ke. Jadi ni poin ni cakap song. Lepas Kongres Parti belum disiplin, hidung leader, banilam ini, bagi balik orang tak ada berjaya minyak. Tangkawai, agak jingele, ni hap yami madan, te pilatip, bangan aduk mensyam senam ngelap pengkre, ia kani ke jingsim bentang, agak banmi madan, banyak kun, ia kani ke election jong ke discouncil. Dan Henry, kumbang keren, mensyam senam. Baka jingmi joy bapol kamdon ye Henry kadai tangkawai
ba in pet syakatong bangin yo ya ke jing job bangin titrai sitom ringkat kum ka parti hibar gwe bat ngi kerman ba ka jiao constituency kan ai ya ka rai ka bahatam bakin pet syaki samla bat kin ai lat lem yang ngi samla ban ket ban ba ya ka lingkor ka bakhia jaga jai medio ilayo ibapol ila syakri kumenong mikmat khatsan snem tengah kerpat nanginong tebut ba kinyami hak arf nyau terik rempang arja khandai ban petlem yangi ki samla ban ailat lem yangi samla sai sin bangin kit ban ba ya kalingkor bakhya jaga jai bedri ba ka jingrung kongres kadai gawe ke parti ka badon ya ka jing scam ka jing singan bat kham tam e ka balai lut kata kadai kawe ka ba kathong ka bangasim bandrong hak parti kongres bat kham tam e ka ba kongsan ka bangasim ru egani bandrong hak parti kongres kalong ba ini kun pesya ya ka seng BJP ka balas kersan Dakar RSS kani gade ek ka ba ngi snu thu ba gade tong ka parti kongres ka bala banyak kun ya ke BJP nadu sokar pedeng bat hadu ke state jongi namar kumbang i kijing sak ban ben kijing sak thambor jong ki beduk ki besuk ki ba jinjar hakileng dari India bat kumju hapeng kani ke state ke barat pak jongi ni ba kajingwan jong ke BJP ban sensar hapo Delhi hau arjar khatsau ko manwan ra ye ki development ki ba pher agari India andre snosi ba hadu mentala sansnem i ba imba ka thambor man ya ki ret pat ka thambor man ya ki seng ba pher kham tam e yangi kum ki kistan kalak tajur hadu kata ban ngi ke jing ban ben jong ki babon ba agari India bat kham tam e haga state jongi ba ngi syakta ba kum ki kistan dikata kade ke bangasim ya kan nilenti bandrung syaka parti kongres banyak kun milik persya lu ya ka sokar BJP one tap ya kan nomination mentasni banyak dalam ko job namar kum bangalong ngaladep bru banyele ya ka election sedang samai mo au arjar khan riu daga thong chongahi banyele igene election kum balong mentah masoba nganlek ban yasai nak benta ban penek pensa ya kan gariti ke dostur ke bangi ngidan haga bede bat ka hok long tra ya kindau ke siap bat kham tam ru ban pencana syuk lane banang priyo bor syuk aga bede bat ke sensar hima ke sensar raj bat ke sensar snong ke kumalong mentaling idan se sensar dong ke bala ke chong idong aga cingbon bril bat ke bangas ngau banong bahadu mentah hoi ngalaile bat ngalong baar ten rai kene kasien ke mentang ngai bala dang apoi se katong ke bakongsan e kalong ba nganlet ban penlong aino ya ka ak chong ka hima khairim hoi ngai khublai ru ya ke isi ke baladep kawan sakut no hakar punya tarik apo ke nyalam jong ba HS celah bolong MDC jong nong krem ibala job yang ngawan baar andai ke isi jong ikila dep ban pas ya kene ka ak chong ka hima khairim tengah kerman ba hadian bagi ladep ban pas ya ka ak chong ka hima khairim tegidan kam pada menta kila pak sogo mono bananget bakin yo ya ka asen lane ke jing muncul te hadian ba ngangan lek ban yo no ya ke jing muncul ya ka ak chong ka hima khairim khenang ba mengingila banang pen scam susu ha ka bede ba ka sinsal khadar ha ka ne ka ri khasi ka ba ke jongi baru ha cu ko pon kumolong menta hadu san pusau teli kita ke hima ki bangi ngidan apo ka ri khasi ke jongi palat arpusan teli ki 4 dan ya la ka chong ka ak tela ding ikan ya ka roi kapal suka benong ba ha bede bat ka roi kapal sibun ba kidang duna apo kanong krem konsumsi ngak ya ka bede ba ta kaliang ru ngane le komno ban trai na ka menta ka bah ka miat chong ka snong chong ka thain bat chong ka konsumsi bra ka wei bat kumu khun balakha na ka nong krem konsumsi ngala he lasan hapo ka tei ka konsumsi na ka snong nong krem bat ngala thai ka long yeng long sem hang tei harang kat ikurim adan ru imei ba ikun khadu ane ka por ngasu ban ong ba ka por yang menta ngala dei ban sakri nam ta pai ba namagi kun baro ki la he ten dei kecing sakri jonga su pai ba pat kalong tang la dagi pai ba ki don kata kecing snutu pat kham ta ma kane ka por ngai i ba mo
ai kublai ya ba HS cela bolong u CM ibala syong no nakaban yele ke MDC ha ke jing no ke jung karta ke jung i tila ailat pat yang i ila play kelat pat yang i bangin mi ban buat yang kita gidin jak dan bangin lek ban pencana syuk khamtam ha ke bedai bat ke tiga dustur ke jung i ka chingmi ke jonga ban mi khmat ban khun election MDC arjar dai kolong bai ngadon ya kathong kebangun ra kata kecingkala kathong kebanyada nakamta hari bacat menriu berkiu hari bacat menriu cumi bakuma pitip arpo senam ala sakri umung nam semahalang ngalah kit ngelapa ngatrei naduk museum kita action cokri bacat menriu padahal ni kepor kemonta sobat aingu mulai menikok wah laingi kamet kot khia kenang bang yo bang nyemi madan ini kun ya kan election MDC arjar kendai bat ngasim hi ba ha kan election ke bamta so ban kwa makan don no ka jing teli khamtam ba kwa bang wanra ya ka jing kala bat khamtam bingin wanra ya ka kabor jong ka diskonsil bat khamtam fitip ba ka diskonsil ka dei ka atyar ka khlan ba ka don kibor ki khlan ba ladon lupa ian bor selama bor susun kasong baik setang bangin hapan penterkam mereka tidak kawai karai kawai kejemut nak kalian kejunga kumuk kandidat nak ke parti kongres banyak kun kini election MDC arung hari ke aktif politics ada baik bangadon commission bangan wanra ya kejingkala kamar arpu arsnem kum kinang lam seng bahlang ki isu ki paper kila songkut no kuntu bat ngimyo ya kejubak hadu kini kipor ki bentah hadu kini kuti ki bentah tenaduk ki isu jong ki bordar pipet yaki pot usam ladang sakni ladang saklun nang tina po asam nang gede po Bangladesh ru kumju bri jongi badon po khaput po bordar ladang sak lehe ladang sak leben ban masko badong ba kani hi kade ka mission ko jonga bangan rung te po disungsil ban pen ko bor yang sisien ya ka disungsil ban wan ra biang ya ka burom jong ka disungsil bar khamtam maso badong kani ko por kumta ba kumunang lam sang halang nganum klet ya ki issue ka ba ki sang halang kila sim borok skata nadu ka nesu nadu ka FHP ki SU ba kiwe ru jo nadu ka ILP nadu ka entry exit point nadu ki issue ki paper ki bala man yada ya ka ri ba chat beri ko jom ningkong ning shop kalong ba ngisim ye garai ban aban ya contest kalong ba ningkong shua kawan na ka sor jong ipad ba but ngidon kam ban ya ikat kum ka sor jong ipad ba te kita ka benta ka ba ngai sim benta ya kani ka election MDC kabaar kalong ba ngidon kam ban penklan namar ba ka dis council kadai ka shatri ka ba yada na benta ka jet penre ko jongi ngidon kam ban preserve ya ka te kaba don kam kalong ba kibon ba ki pending bills ki bang sa hadu menta lada fikren ya ka village administration bill kato gawai ka mati ka ba dang sa kut hadu menta bang impalla ba nei but kajing simbenta junga kalong ba ngala ya hagapor bangalong MDC ngakanmao ba kiwanra ya ne ka bill ya ka VB kumju ya ka VDC kadon hangtu kajing duko hagrukom wanra yaitu kabil tinging isngo nakaliang junga kalong banya fight hagbenta gibabun ki subject ki bangidon ka banya kren namar ka district council kadebit kaying kabanyada but ban preserve na banta ka identity jong kajay penre kasi ka thong junga kalong ba ngidon ha government ho mlaban lan yata nrei ka ba ngikwa ban ong ipi hani ka por kalong ba ngin petbiang ngin restudy ya kini ki pending bill ki basa but lada kay biang dalang syadang kamot nginha banya syahmat namar ba kumangadan ha pag government kabanta junga kalong ban push namata ki bills gibalong ki banwanra ya ki interest namata ka jaipan rehi bro hoy ka mat ka baningkong kalong ba banpej banyada kumangalong mane nginumiken ya ka developmental project namar ka district council hi kadai ka ying ka shatri ba namata ka jaipan rehi ti kumbang alaay ka service aki snam giblalej nga syukwa ba nito ani kapor ka ba ngalong kumu deputy CM ngai ba kijing ka ba ka boundary issue kadai gawai ka ba khamat but ngadang kadmaw sa ba ngalet hangthia po khana para ban lejbo ya ki lightly ki mauban na banta ban ya ka identity jong
kajai penriu but kini gidi kiba ki nuksa ki bangakwa banyak syakmat but kabaningkong kalong ban itu ya uput usam uba ka jela jungi ka don kam hagani ka port today gini ki major issue kiba ngangayang baka government kaladap ban akwaya namanta ka jaka ban ya ka entry but ka exit hamtam namanta ban itu ya ki jingwan rung ki breu ki banabar te kata ka thong ka ba ka government kla ya syakmat te kamot ngilale ya banta kamot ngilai ken hapo ka government ngilai ken ha ka sarkar ba kani ka top priority ka jungi te hot ngila procedure ha ka bide bat ka CB ngilai ngilai yang rong ba ngilale sipo Delhi panikendo union home minister te kini ki ba penlong ba ka judgment review ka dan hatmir jumhuriyat te din ta ka ngidan kam banyo ya economic mat ki bla don pa ki experience economic mat ki ba la banwanra what hapo ka tendong score jong sarkar tengah semua ba kini gibenta kiba ngabu hakmat ka ji khan jonga kini ke election menta nomor ba ngala along MDC menta la arte te pai ba ka ji senia hiro ki kersan yang menta sesien bat kam arta tien nganyo he ya ka thong jog jing job nomor ba ngairo kam dei ka konsensi jong kedi konsensi jong ato tina ta kata amdei bangairo yakikam kiba umchimle ndei lale tindei tang ruai kolong ba abawan banyukun yanga ha le singa ngadi kayeng kesem ke jonga kedi kemukhar pendori ke bangala sakri mentala mduna ya ka arsan snap te ngadang ke jisenia adu kata-kata si keba kuno gibri ki chenia ya ki badang si banai arbanai ngala arsun stem ngala dan item ngala ile ngalaram hadien ngayo jingjop arsin long sifu stem haba khen lang bro kalau arsun stem ngawat lang ngalaram ru hakasin ke beningkong ke baar ke balai ngamsim lepet konsensi shanu ru nga senia bet ba ka konsensi ke jonga le sia ki pat long sung ki electors jonga konsensi jonga sisen ni ki sakersan ni ti ndri ha ka ba khadu ki kersan ni ngai ku blei ki wada kani ga MLA ke belada bro le sia ki la ai ke kersan ke ba pura ba do kata-kata da ke jing senia ya ke jing trekam ke jonga kum MDC ki jongki hai bor boret te mentale hot wara ka MLA ngam sim lala ban poi chutong tin rei ngai pat baka jing kersan ki pai ba along borba adu kata-kata hakaba shooting ru ba job robor ki hajar sandri hajar dei magani ka MLA belada su taminga tang mulu mala kini ka peni bagi breu jong ke pentor umkra konsumsi kidon ke jing syania lamar ngampat sim laset riki ha bede bat ki kampun rai ha bede nak benta ke jet beru ngala dan kti kumunong nikmat mana kini kani ka session ka bala dan kini ka special session ka ba nila dan bangin ayu dak house bikin rak house halor ketuka ILP te kita kata kadi kemat keba kong santam keba ngangayang haduk mentah ngayang haduk mentah bala de kipai ba ki ajing job ru ngandang keteng ye kini ki isu kebede ke jong kajait ri ke jongi namar ba kajing kembang ni iku kubor mo kajing pas ye kini ka CB kini ke bil lesi kampal ngan ru umlele tenrei ringkat buat ki parlok ban job ni kiwe kursi ngide banten keju ke mensim ke bengin tre la kumno bengin nyada yu put usam jongka jingwan tuet dum kita ki bahar jelah le se ila tip balara ka trekam ke di induna deki paulak la banu deki kurut ki dakhar na po Bangladesh kinwan sini kin telap ini pada kata kapur kejat beri kejungi kumbolong mentaru ngela imal pa le se kindawan sekitar
katnu susu kejing ma in ila along kumbang between the hammer and the anvil ma te henry kumunong khmat rengkat bagi we pat ki perlok badan kemensiam ngina job yang ngin pen imbet ya kini isu kumno banyada ya kecai bu kumunong iran to parti PDF ran sibon ki jingang not ki ba ngalai na banta kari ba kecai benre nomor ba kumbang ayi nadu kiri kisnam kula de paro akabai dei bat ki katuk ani ki benta ki hok long try ki jongi kum kecai benre hi ni smotho ba ki ladan sipon ki jing wet bat sipon ki jing ki lalong sisa ki jing pentronya ka jat benri bojongi nadu ka bayade ya kesensar ka khadar ham tamru ka bayade ka khndo ka siam te kidon kat tu kan ki benta ki ba ngan sa publish ka manifesto ka jonga kum ka appeal si pai ba ha ka bayade ba ka ji ki thong ki jonga na ka benta kan ki election MDC te kat tu kan ngan su yathu ipi tang we artliye kawai kalong bah kawai dei bat ka benta kawai dei bat sensar ka khadar adon ka jing angnut ba ngan pen kemai bat wanra iki katok ani kilat rinti ya kapan pen klan susu bat ni obor susu iki katok ani ki provision jong hasik sidio te ha kawai dei bat ka lukom bat khendau bat siap te ngakermen bangala ban wanra katok ani ki lenti ki banlong mo ka kumkian ki ba nginla ban kham pensuk yang rukom bat khendau bat siap ki balong kat kum kariti ka dostor ka jongi ka parti PDF kamdei ka parti jong wi ubriu ka parti PDF ngilayeng bat sandor halor arti ki nongrem ki bakhmat e kawai kalong banjeng banyada nak benta kari ba kachat benriu bat kawai pat kalong banjeng bantrei nak benta ban weng ki jing e ki bo pai ba ya kendu ka jalai bro kawai adon ki isu ki bobon ki ba limba ka jing ya lenti jonga menswa ka jing samla kum samla kule adon ko ki isu alabat kum jeng sekretari pa ibon ki jing e ki ba kachat benriu ka kendu depikan hasar ne anong kenda de abide ba election council masmo ba ka council kade ka ikhtiar ka babat belum pasti ya kari baca beliau berpa ke jongi mapun khamti ya ka limba ka schedule ka ba kimat rekam ka ba scam ka ba kala ini kan hakal yang baningkong ka labor license ka ba ari kan hapo assembly na hapo state subject yung influx hakaji cham junga ka masngo ba lada ka council lagi MDC kinjeng scam ban pej ya labor license kini kali gawe kalat ka baningkong tam ka banai man khang ya jingrong kertap tu mende kumno mende urung seni giwan rongum minong belah hato kile ayuki enforcement lani ki MDC jongi kiba ya ka council kelabu rangi cek ya labor ila man khang la jingrong kertap tu mende kani ka kata hak ya ki paradok personal joni par kiba nasor panano kendong kiba kajing wanrung jogi ni khla ka pendu na kam ka jam jogi in pe kinong belag lobon pa lagi long misteri ki labor pa kumta teter ki khasi jongi habun kiliang kilala bantre ndre kajing bam tri kam ha jaga labor department jong district council ka perlong ye kini khla na asam ni bar peta kinogong bar kumta teter ban wanrung senis jongi banlong kinong belag boleh bu jelai kan ini baik kinong belah mana ki building pen kita khar sudah kasih jungi IWR Midan baik apa ki central government offices lai di construction hang tu baik bidang apa ki army jong MDS khar sudah mundan ma check ikini tinggalnya bekas council kalong kas camp kalong kas tie jo ka jai Rio ladangi putri ham hawe kan ni kabar lagi kran sepang catering license ngai ba catering license ka kelaman kum kenja ka trading company jongno re jongno keba ki dukan bidang jelai kadang mesi naga puas hasar selong la ima ke jelai kum kita ikla nimba ji please duka bale bekim la ban check labor license ya ka trading license ba sakwe habide ba trading license be iba semua ban kan nakni ha ka basai ba ni ira hini khnyak si bladap na kaliang ki enforcement juga dis council kli check ya trading license sayo pada Islam kita lain aku tak tertarik menjual. Nah solusi bandang badan apa yang kilong kini sungi. Kita mi sakman bandkam bakanya kadi dukaan sungi. Kalau bro kata nyimzi badan tak kilong kini badan terma bandang badi dukaan sunga. Usam dukaan. Andai tanglah bana belawan cek di license lami. Kecing kerpat sunga kalong basmuha banginum jeng menyada ikui pat kala. Ia cuai lau jong kari, baik lau jong kikun ki persa. Kai kalau wei jong ki bangin bu basedian.
kai pateng jongi ngila nang leban kai mundan weru kasi baduna kam kajam ka boleh ai kerpang kasap ini ni wepat ka agenda ke bangadan banra lalu pajba ibet lalu blay mon ujiet nga ban kum MDC kalong ke border ya keren ka jing hart ma jung asam no ge por ha ka jing sam jonga ha ka jing sungthu jonga kalong ba dis council kadang ke benta ko santam ban pej yo border Muslim abo dis council lalu gerang profesional yo ki sanat benta terter ada Muslim la pikir ke ma melim ke ma khairim bat benta terter jimtip la ka jong hima uput usam la jimtip sedang na ikut ai kam mentu bikin song fokus Muslim di bantip pada kaya kesem dongang antip ikut sodong dongang sedang na senungan ang ngan kami kata jaka dari takaya makadi ka jongang itu sekonsel kadi ban trei tinge paling baik sim kintip lo jong put usam kami ngina kasabni sai kasatai bo sati put usam bodoh berasal gila ban sutu bakata kadi jaka joni bat ngin scam ban yang manada la ka jong khando masa munut bantur rani klan kajingkam jong asa mentah nawi kuat kalau mengi telat apa bodoh jongi mundan pulit dan pulit wada uru pai ba pe wajah selang pi kaju senam ladam cak penyak hidup senam jongi tang du pai ba kini pali kimi sport bodoh anu ki pulit no ya jongi mundan untuk lingkar put usam pai ba pada senam jongi mariam jadi ngapoi cakap tahu ayo ke jingjob pai ba asa ke kerjaan bodoh kalau kau ini isu kebangun take up macam scam simla krek larung pok madan kam semua bangan tieng dan ni ngan seir ngan kio lada wan sama menuru nama real dia ningkong sua ngalong bola krek lapang krek aile awar jar saw na khnami rem tang sis pa ni ku arbo kipai ba kidang kema kejat beri ngai kidang kema konsulsi kidang kema mentah ni kenti hakajing ya yeng nei nasmo bangayo tang ke ku gerdok sudah hakajing rong yeng aman lagi dong senong ka ba ada ke jingkrenan scam bangan job hari ni ka kenti pemerintah bat kumo omle ngalong bola kre ngam salia ladawan manu kum sebentar ijing temu jonga kalong ba ladang apoi ka tham ka ba kongsan ne na kaliang jonga kalong bante la kam sua ya kajak benrio kajak ka bala sedang ban sakma lengba ki an ki babon mahal se bangun saya discuss hadian ba apoi ante nangka hak bedai bat ki kam sensar senang bat kuai ro in haban penjanai ni haban klaim ni namar kasensar senang kumbangi i menta kalong kapadon kam hadu menta bangin ai ko bor ki ramba senang soda senang ma ba da kabangi ai bor ki kalong lese kanla bantel akam ki babon ba ki ba lese ki jingtelap bawan na syaba ban telap ki kejap pun cumi kabanga ngai iba hakani ka jela juni hai bor in bisi lese kalong impossible handrai ka main objective singa kalong ba bon ki concentrate ha ka development handrai ka human development hai kaduna nata kada ka main objective singa kalong ka human development ngakwa ban race ya ka standard of living jang kini ki badan haka rikasi jungi premium wala hai bor kum MDC nomor ngitep ba lembak kum MDC ni dan skim bangila ban race ya standard jungi haka jingin jungi nangta kabaan kadai ke youth nangta kapalai pat kalam ya ki development badai ki developmental work ma hakis nang ta ni kubatnam ni dan ka ideologi ke baskan bat ngidang yang ha kanong ren berkat bat ibarat ngidon lang bat kumbalong ibarat ro syakmat tur lang tengkar kat bat jing penkelai karong sama kila penkelai si sosin aposin mo dan kongsan kalau munde penkelai ga ideologi rehani kenti ni semua bari penkelai nomor banwan ra ki jing pentamai borok kila ti bang i hani ka deep blue men so kalong light blue ni deep blue ka thau ba kalong kia thau bat ngida long deep kadalong jeliu ki baro ka bagi temu kham tam min bu ka thong khamat bada bang pe ni ka rong so maswari ka basau desi kala abun danger dak hawaj mo bang idon tang jingile apo ka khnam adu ko por basang ka
tiandai matang semua ba kani karong walaupun kelas orang so nak orang pasau kadai so ubah ngini ok het ya ta kajing tray kajing angnut kajing ikum kinong mikmat lagi MLA ne ke MDC apa deng ka sau kasian apa deng ka karum karam apa deng kajing pelumar jangka khanam kilong ki baskem ma kajing mur amar ngidong kam ya ka quality mereka quantity mah menurut pengangit scam bah ngado kerja kemang baskem begini ki nyumut ki kandidat ki degi banglai syong ngai bisar ngai toket bah asyo men ai ka rai nak bantau ki nong kertong juga sek nam tarik election ni kisi semua dewan ong hi policy council ki degi regional party bari ban sensyar mar ngi khamtip khamba nak banta ka jong ka ki jingdong kam nak banta ka jongi trai muluk ndai ngaku apa nong nak besai baka khanam compare apa yang kita regional party bro ka khanam wadi party trai abangin peni rekat kita ki tien ki kam ko bangin trai kalau nam tak cuma to hi abani kong hi yang trai muluk tam na compromise ki kani ka penengo yang aku kandidat abang ngalek benrung kisnong kita pejak sam kim don interest te ka banga sutnat ban yakun ya MDC license ngalai kun ya MDC kani ka atem ko besar ti kwa ban krenski parali ba ka disonsil kadai ka wei kata ka yeng ka besti ka banyada na banta ka ri ba ka jai ban ri na banta ki lawai ki pateng ki jongi kum ki trai na marni ngila long India hadian ngila yo shoi kani ka ri ba ye jongi ba blai la ai re kim su thu jeng long kerpang tina kata ka da nga kentu ya ki voters ki nongjet haikal sui ba per khamtam ki prado prasnam kelen sedong ba kin phai ka khmat bat kin sim khiai ka disonsil namar khem ka disonsil ka jingya pher jongi ka long ni namar ba haka MLA election tak bo buram i president jongi pin kan ma ba ki nong ki candidate ki kren be ya karoi ka par re ngi ka disonsil ni kren kumno banyada ya ka khndo ka siap ya ka riti ka saukun saudong jong kari jongi ya ka pateng ka banwan ladang idu no lada ki kerja kami sam kamut mentosyo ban bu ka disonsil lada ki nongjet lada ki prado pasnam ki snow ban mentosyo itai dewi bunuksa namar ki ka disonsil boleh ni ka pai ba jong kari kasi jentia lada ki sutu ki de ban ai ka jubak menta ye barit ki kan mau ne maka disonsil hak dorbar hapo disonsil ki penyam arpu prangut kini ki MDC ki bab dan buram ki penyam ye barit namar boleh ngong ki penyam po dorbar fin kan ma dar kari kan mau ke jingyam jong baret menta kan ai ke jingkersian ba ke jubab ya baret bat yangi ki kandidat jong khnam baleng ong ki penyam mar ke disongsil la ai la tang yangi ki khasi ban jet bat ban long ki nong simbenta henry namar ngi don kari India ka bakrau kini ki we ki party apot na kari India na nong ba jong kari India ke yo ban busut ban thau party hang ni henry ki layo baru ikalat ban pun contest election hapo KMDC nak kata kadau ki parado prasnam ki ba ye jai bun riu ki ba clear mi lejong ki ba kam lejong ki ba ye je kari ba ki jai bun riu hatu nga kli pai ba ladang ngim ailat ud khar ban thep buat ban long tong MDC ma re kum no fin play ka jing khang na khdop yeng ban ai ka jing siar ya hapo ka party jong na po ri khar hatu da ki job ma ki kam dai ba control na po Delhi control ka party bat lakam ka party jong ki kim nuat ban le persya nak kata kadau nga kren ni kata lada ki penyam me barit namar ba barit di kwa ban weng no ya ka rule sispar fra ka bamnai ban ailat ya ki nong wei ban long ki nong jiet bat ke MDC atrai pejba juga 15 mo prem kila sakihi nakam bangal atrai ni por bakandiat ang bun ki basa bat ngakermen ba mentarung anang job yang bat anang trai yang kumba pilai aniat yang khmat kaju ka kam ka bagi trai dekat-dekat lang badi MLA kumba pilai ngon ra ka jing mentoi menta pejba konsulsi jong pilai hi des council boro ki bil ginang sahi ngakermen badangi ya poi biang des council ngin yo ka tim ka bakham klan khnang bangin ya trailang rekat bangin penurlong ikini ki bil ki babun bagi habia sutu lang bat ka government ru nang ba ngin ya shikmat ki kam ki ba sa shibun ki bil jong ka des council bat ki jing ki ba pilai bila sakhi ki pot ki issue gila bun ha kamtam heni kinti bangalong MDC asrem tengah ya la sakhi yala diru ki issue ki bun je nang bun ki dang sa lo di hipi tengah kermen banda ya po yang teng yo ka tim ka bakam klan yo punya trailang rekat nang ban ulong ki issue ki ba dan kam ta ka je ki jongi kebening kong yang don kam ya ka LP kumba pilai la sakhi ka jinge ko jungwan juga CB kumne te
ki isu ki we kumba ngila saki lagi ra barsnong ki ko ka VAB ngatai kita ki digi mat ki ba kham kongsan bagin dot kam ban ya trei ban pen urlong ban pelat no nang ban kham sup ka jing ko ka jong ki kham tam gi nong kit kam snong apa ka state ka jong i hang kham tam ka hasi el setan ini ka por halor ka jing community dawa chu pai ba mata kanti ka long ba pen lano bide bikin khmat na ka than liam ka si bara ka wai kum bolong ba kata ngila ailat itu kan khmat barim ti ka ai ka su pai ba mata kanti ka long ba ki kwa no ka jingla bat ban pentamai no yo nong khmat kam tam ha bide ba MLA bradap kum tu ngak pentamai ya MLA bat mata kanti ru lesi ka su pai ba ka long bang hin pentamai no abide du bat nong khmat hang tei ha district council jinga kon hi ka dei bat pai ba ma orang ada banyak kon bat ki Briurim jadi ki Giants andoi ngadon bat kacing saus kam bat kacing kermen ban poi sekatang han kati mamta nomor 4 ba ula bisar yaki haka senam ke balalek 4 ba ula bisar kamba namdan kam ban kan thoi ai yaki nang in macing ki Briurim bat setting mamta ki 4 ba kila bisar kamba bat yaki ai kecuba bikin ai bese kacang 4 ba Hai kumaya churum chinang manta kanti ngasko scam ha bangan poi kathang hamdam upat ba chang kathai million mem ko si brokoi phai khmat menta sha ka seng UDP namar kip idan chu kata ka chinchania ha ki wei pat ki party menta kanti hamdam ba yang kum kini chang ka UDP ki pai ba menta ki phai khmat sha ka seng UDP bakan long ka seng kabala ban pentelana ya kar kom tekam ban ai ka chakri ba pha nam to pai ba bat na mata ka jat man rio ka thong ba khmat hi junga ba ngapan krai gani kali si golong bangan chakri la ka jong kari ba ka jat man rio te kata hi gede khmat bis mu tho hi ba ka usul kadai hi ka ying dorbar ka ba karpang ka jong khasi kat kom bala pen kubor da ka district council na ta daw bangini kran ye ka scheme hangani ngim don jingmot market development hi kadai ka kamram jong ka state government te henry hangne ka kamram hi jo MDC ba chong kan sel kolong pan warna ya katiki an ki kendon bat pen scam ban penjanai ya katik dustur bat ki jong karpang jing kum ka chai bri ti kum wai na pring ki samla ba chu trai nam ta ki emlang salang bat bu e ya ka jaj ban de nga angnot ba ka jaj ban de ko jongi kan don la ka jong ka an ka ba scam ka ban te song ya ka jaj ban de ka ba ne pateng la pateng khnang ba ka jaj biru jingi kat nang mi koi kasni syak we pat kanang keu pat kanang keu kira chak bat hak ju ko por ko ma phiti bhagan ka juk ba mata kono ka jaj biru sisen bala suncor haka ai ban kran ya kritik du sudah dang tang dak kiten kam don jingmut na ta dong ya ban regulate sia ka nya ban penkala sia ka syaka ak lene sekilo lene sekirul ski ba pher khnang ba ka parthai hi kan tip ba kum ka jaj biru ka start yala ka chong ka jino tanrai ka tengkai rengkat ki jingtho rengkat ki an ke bi habdur kat kum lapung ku bor da ka sikshidu hot ngaru ngayu kum men kane hapoka isi jo ba HS la ngayu ba sandli ki bil baka state government ka disi ka dak bu pending tenrai habre bat kane ka banta parude nakal yang chungi pade le sela bangin simti thamai ngin bodin ngin ikran ber sarkar kane hi kadai ka bil le kaban wara kaban penkelai sia ka ak ban long ai nam ta chimto jong ka jai bru kamdei nam ta ka political interest jong unu ubru simet ka banga hiru ladanga sai sing ngendang ale job ngan sim ki isu nam ta jong ka jai bru omdei bangi sim nam ta ka personal interest jalari te hangne nga sutho bat nga karpat ngin persyang ban convince ya ki bor ki bahalor ya ka state government bakade ban sutho bahkan examine bah hatu le si kini ka an ka ak kabil ka ba lapen krek kadin em ka ban mentoi nam ta ka jaj bedu ka ban mentoi nak em lang salah ubre ula tip ka perthai menta ubre ula start ban ai kit artli ka kho ya ubre ka bom la lang unkit nak khmat len unkit nadin bon thap ha choro kam long te nak ta daw upai ba hiu ong ba MLA kadai nak wai ka banta MDC kadai nak wai ka banta te kumban suang no nado gini ki samai MLA baladap mar phi ngala kontes tihnai upai ba ukwa yanga tihnai tang nakadaw ba lesi kedon kata jing ka ba lesi ko ong ba ngadai uba dang wan mi kham hadin
tindai ki don na kata kacing kular kacing anu jengki nodok makan di MLA election ba hapok kejimut ceberkat jengki already decided in their mind ba next MDC he will come di na ta daw kumba kalau matang ngalong confident bangan job don ni ai ke ba penlong yang abang kun election henry ngal adon lepa na do tang kena boleh alam bu kendat bangan long hinung tri kampai ba ande nang ka apoi se politics but ngaliale bat ngalacok ni ga mele bat MDC our house nam ngal sikri long mat ya ga konsulsi bat ya kecelahi parok kowe bat ngalong bu MDC cuma di sosial ka por chung ni i bu di sosial ka kwan kena kayeng kat panang mi isni kenik dak sosial kanang do bor kanang biar but economically spa kapau ko sensyar ka kadar kalanang biar di kepenlong yang aku mau beliau kat bau beliau dangi bit yang Jakarta ke pemerintah bangan yang ni kena kam nak benta bantit ya geri bat kita ini. Kaya kita punya ada job akan di election. Kum begitu. Hak constitution lah dan ke provision hak kerteng tang ke 6 ding. Baga cinggon kam ban bo di sosial kalong kum no ban ya dai kena ke per. Kemut ya cat ban reu kasi janjia. De hang ni New York ban re ban ya dai cing ba kercat ki ban bar ki baklan. Hak bagi cat bendriu kan nek kan ye. Jika kamram sini mentah kalong bat penklanya kesensialan di sosial, bada boong bat penklanya kesensialan di sosial, dai ban penklanya kisien extra right ki menteri bat kiwe. Dai hang ne bangiyo ye kelenti kumno ban nek ye cat bendriu sini. Kebetulan kam mo ye ka protection prevention bagi breu ki baklan bor. Nak kiwe bat ki benda congkari India kin nomla ban suknya penyin. Ki ngangam dai kum kiwe pat special election ngang ada public service either voluntary or by payment of salary ti hak por bangalong ubalong elected ngayo ya kecing siu na kasarka ha bangarem ngam yo cing siu nga sikri pa ba lenter taj na do bangadon hakane pol dengan don kecing kerman ke baskem kecing yai na kecing yai yang jonga kecing si jonga na kapata bentit ya ki brewi ki besem cing sem cencar pat ya ki bebon ba ki kam hagi kampusan penroy hagi konstitusi bat hagi distrik hi berok away ngadon ke cikerman ke baskem bagani ke cing yai na jonga kan lam nanti sya ke cing sutho jong ki briu ya ke cing sang jonga ban sikri jiksa ke cing file nomination jonga mentasi kalau long bojob bat yang alasan ra anu kini ba air hack ta kini kado ba mlasek bat kini para bahiek ba sopdos berok te ke cing temu jonga hi kade ke ba ngandala po yang te po District Council dengan saya kan mentahi kedai kaba ngasuan final nomination te ngamla mengan partai hadin ke skutuni kejingkerman hi le kalau don lupa hak thong bat ki pai baru ki ba sa po mo khar ban khar kursi kidan ke jingsania ke jah po aka jonga jing yakun hi kedai bat kini kinong apply hi mentai barok i rungut yang ngamong bangan yakun ban no handai ka thong te kala di lupa mà renga hi ka bút bang ni la don lupa na kaliang nung bai hack maga bút bang ka jung re ngam perkesan ni no re ngal ngapet ya kam jonga kum no ya sakmat tang katai na kaliang jonga kum bakal atri kumu weni ginong yalam juga klam hakini ki sinam ki baladep lai iba sibun ki isu bangira na kaliang jong ka seng habang itu ku bar ka council ki sakut be hamtam hak badai kejilik khandra jongi nak wei jaka sikawi ke jaka hakanu no ka por iba lerni tho ki sitar ki jongi bantu poi se dis council baka kado ka jing simkhia kali iba kia ki kamborok ki sakut bai bad kani kala pelong ba lese kala dai ka por bangin yarong hi da mangi hang the por dis council rambang ila ban pendap ya kai ka jing angnut ki jong pat ba ko babun balang hi apa kham kong sande ngatrai kumba ngi sutu lang boro ba kadit council kadai ka wei ka benta ba kongsan ba bala ban khang ya ka jingrung konsep joki mender sepo kane ka rikasi jantia ka jongi te matrai lada ka council nila ban dan kam hok ya ka trading dene ban tela kam ta ka khai ka pateng ba kring ni kini ki barjala ban rung sene le sing ila ban ke dene ban penduna ya kini ka influx ni poka jela ka jungi andan ka disausi nomor ba nga kembawi na du ka 800 torek puna Julai
hau ni sunam baladam da ka seng hi ha ka jing don dekat jong borok kinong yalam jong seng la declare nga bangan dai ta u candidate jong ka party mar ba kumbaya tip lang hi borok ngadi vice president jong ka party ba u president jong ka state youth wing ban yang poi penkat kini ki penai ki baladam la mi ka jing kudrum kendram ha ka seng bada hendai kani ka jing kudrum ka penduk men siam nga Namar ngai ba kinong yalam ki ba babun 99% kinong yalam juga seng ki dan hasenda jonga bad ini ya de ka surhi bad ngadon ka jikermen ka bakrau ka jing start ba ka jing sampang jong kinong tabut jong 19 ja konsumsi bangan ngam tharai ba kani ka jing switch jonga na ka khnam bani kun no kumu kertong lailut ba kandong ka jing kata dari ki pai ba ki along ki ba bisar punya ba punya ki taki kinsa ai ka rai ka ba bahatam na benda konsumsi mat kham tambe na ka benta jongka jai benru hi bro koi kani ka jing ya rai ka khnam hi kadang don hopo kami jongka isi ai ban ngirang up kami lenti ya kata ka platform de ka forum ma ba ka isi ai kan pun ai jing shai ba mano ba de hok ban yo ya kata ka jinglong trai ka seng heneng i ba ka election ka lalong hatmen ban ngam kwa ba kani ka jing ya kaja ka seng je pen baik ka ta ka election na ka benta ka jing sai jong pajba bobon balangi ngala da brai bangan ikun baik independent chwa ban kani ka jing kuni ka seng ai kan ya no la ka jong parallel pada ka dis council ka haban pendat ka jong kamram tam akbari ba KLP marang isu thu hi kumba ka seng hi ka yang nadu basdang nadu ba khai ka seng KLP ka mat ka ba khmat bar ka ba pong san tam jong ka seng bar ka ka jing tumu ko bala lesi ka bala penkha ya ka khnam bat kani kan yailong nang ni khaman ba kum kata ka mat ka khmat jong ka seng bar ka jongaru hakani ka election ka MDC ka mangikun